hotspot area. U President ka seng Hynñiewtrep Youth Council ne HYC, u Bah Roy Kupar Synrem, hynne ka sngi u la leit hajar ha Sadar Police Station ha kaba ïadei bad ka jingshah ujor FIR halor ka jingleit khynra bad pynpra ïa ki ïing ba sah be-aiñ da ki bar jylla ha lum Survey. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, u Bah Synrem u la ong ba ki long ba la kloi ban ïatreilang bad ki bor pulit bad kin ïashim bynta lada ki bor pulit ki la aiti ïa ka jingujor sha ka ïing bishar. U la ong ba ïa mynta um lah ban ai kano kano ka jubab pyrshah ïa ki bor pulit halor ka jingpynngat mukotduma pyrshah ïa ki nongïalam ka seng. Katkum ka jingphah wan jong ki pulit, kumba ngi la ong, kumba nga la ong naduh mynnin, ba haba ka police department kan khot ïa ngi, ngi kloi ban wan ban ïashim bynta ha kane ka jingtohkit. Bad kumjuh ruh lada pynngat ïa ka case pyrshah ïa ngi, lada ka case ka poi hapoh court hi, hadien ba ki pulit kin leh la ka jong ka kam, ngi ruh na ka liang ka jong ngi, ngin ïashim bynta ïa kata. Te ngim don ei ei ban kren pyrshah ïa ka police department ne ïano ïano, hynrei kumba ka long hi, na ka liang jong ka seng, ryngkat bad ki paidbah ngi la ïohi ïa ka jinglong jingman jong kato ka jaka, kato ka 23 tarik, bad kaba la pynblong pat ïa kiba bun kiba don hangto ban shim, ban leh ïa kaei kaba dei ban leh.